Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Kublay phi baru kini gilong ki khubor bamta kasni. Uwe shipai Pakistan u ïasyriem ka jingkren ben bala pyndonkam da u Hafiz Saeed da ka baong. Lada phi khang ye ka jong ngin pynhiar mynsiem ye phi. Lakren ha ka jingelang pat ba halor ka jingpun sange jong ka India ya ka Indus Waters Treaty. Layathu bu Ahmed Sharif Chaudhry lakren ye kane ha ka porbu ai jingkren ha ka wi ka skul ba Pakistan. Habaya dei ba ka jingne jong ka India dang shen ban pinsange no ye ka jinge te kular ban ya sam hadin ka jing sha thombor jong ki lehnoh ha pahalgam ha Jammu and Kashmir ulaong. Lada phi khang ye ka jonging in pynhiar mynsiem ye phi ka te ka jinge te ka balaya soi haus nem sha jar khnai spa nrup ho. Bat ka bala penyaj da ka World Bank ka penyaj ye ka jinge sam ya ka wa Indus bat kitna jongka. Hapdeng ini ki artali kiri kadawaru na baro alyang mamla banya sam ye ki jingtip man ka pyrshah phang ka jing pyndonkam ye ka ha ka ju ka por ka New Delhi kala juong ka snam bar ka kimla banya lang ka jingkren bar ka jing kyntien kimla banya lang ka ba pau ye ka jinglong ka ba khamting halor ka jingkno ba ka Pakistan ka kershani ki kam lehnoh ba ya lat ye ki pon ka jing pinsange ka ri shibanta jong ki lat jing ye khun bala shim pyrshah ya ka Islamabad kunthop ya ka operation sindur ha ka nyutring naitum kabala thmu ya ki khandai tali ki jakari tngen joki lehnoh ha Pakistan but Pakistan occupied Kashmir. तुम हमारा पानी बंद कर दोगे हम तुम्हारा सांस बंद कर देंगे. सुन, अगर तू पानी बंद करेगा इंशाअल्लाह हम तेरी सांस बंद करेंगे. इन दरियाओं में फिर खून बहेगा.